Ka Environment Coordination Committee jong ke ilaka Sutnga is Jancha Hills kabala thawa ka jingtmu bani kun persya iki kam ki bolong bean bat ki bapenjat mariang kala pentip ba ka jing kun jong ka persya e ka sarkar jala ka baju ajing bet lengba kitan pa per ha ka ban sengi karkhana kuk kan beteng bat ka jing kun kan dei bet lengba ka jingkiu sa ying bisar wala ka deiru bantit ya ka ying bisar ka bakhledu jong kari ka Supreme Court ban supentip ya kipai ba ibape ya kani ka khubor kani ka committee kadai ka blayo bor da ka soru pai ba kata hadian ka jengi ka jongki ba ka lawai hapo kate ka than kam idon jingkermen su na ka daw ka jingsakta jong ka mai mariang na ka jingmi jongki kharkhana kok bat ka kiu kensan kata tang house nam arja khatra na ka jingdon artli saki sanpotli tam hapo ki khendiat bat ki don ki katu kani ki blayo jingbet henrai ki babun pat ki dei ki bala penyeng bean Usulong mil kurwa katiar ubaladep ban lejurup teng ya kate kathan house dang snem jong arajar arpuar bat ubalala ban sakhi dalaki jong hikmat ya ka jingma na ka jingdon kitei ki karkhana bat kum ka jingbudien ya ka jingkran umentrang ba kata ha ka spotrik juliu layo banikran bat ba reading war ubolong illegal advisor dai hagani ka jelang bo ba reading ulakan tho jur ya ka jingkran jong mentrang ba ka jela konrat ki sangma ubalapun sngo sikpai ba ka jela lengba ki lat pathai khubor ba ka sarkar kladep ban khangkhardep lut iki kharkhana kok ki bolong beai ki bodan hakate ka ilaka ha begede hi berkene kalong naduk ba kajing jia ba ngyo i ba kajing kiu lo ni kajing sing ye kini ki kharkhana thang yong hapo jong ka ilaka jongi te ha to ko por ba ki shibun ki kenthe ki khana bat ki samla hi kila singo khia ya kini kam kila ong bakin thungno la ne ban singno daga committee ha ga ban yale na ne ban pendu no ya kini ki kharkhana thang yong te ke e jing mu jong hi bangilong ba ngi kwa ban coordinate kham tam hi nong kong ba ngilong tang ki office bearer ki nong penyat ya ka kam chikmat henry bel ngi coordinate bat ki rang ba snong ki badan hapo jong ki ilaka he berok gawe na ta ka daw ngi bu no daga environment ke by day hi ba coordination bangi coordinate bat ki rang ba snong ki badan hapo jong ke ilaka ke jong he gawe ke bas ngotnat long ban ni thu hi kala long hi ke history hapo jong ke ilaka ke jong hi bala don kum kini ka committee ha ka ban shim la ne ban pebnya ani kalong hika agenda ka jongka kalong ban pen bha ban miat ya kamariang ambar ngitip ba ngathraim don chu bala ban len kata ka don ka des kumong ka environmental destruction hapo jong ke ilaka jongi na kidaw ke baper te hadin bala mi gni ka coordination committee ngyo iba kita ba ki thrang sha bandon kita ki nong yelam na ni kita ki committee ha po jong helaka ha ga ba wat ha ka rally ru kala long ka history ha po jong ka East Jantia Hills district hi ba ki mi ki biru hadu ar hajar sanspa ajar praspa ai macam snem ha ga ba ki nandu ki thei khna bat ki rang ba ru kila mi sha surok ha ga ba ki persya no ya ki ni ki kok plan ni don bok ba ki kendit benriu la ni knit thia no wood hadin bakli asdang ban sing ya kini ko plans hadu san phiu tli po ke leka ka jongi hadu nadu ar hajar ar pho bar haju ar hajar pho we tingi khi no wood bat kala don kata ka jing pasenge e katu ni tli te ke jing ta hi kolong ba kamariang he hangte wat ka NGT ke Supreme Court ru kala kubur ba lengba ki committee ki baper bar kumju lengba ki pollution board ka state board ka central pollution board ru kila batai long ba kila ai report sa KJT bar sa ka Supreme Court nduk ki case ki case ba ki ong ba ka there is land water and air pollution hapo is Jantia but specifically dengi page pat ngi page ha ka ilaka ka jongi jingkta te ka ba ar pat ha ka bede ka jingkta ngatrangi yo iba minister in charge jongi ru dang jongka forest and environment department dang wan thungdeng ha ka singsa jan po narwan ke de gawe ke snong ka ba paunam ha ya uso nyamtra ha ka ba ki paunam ha bat ulong berem bat babang ru te ki ek ba phla ba kila ya ngila ikren bat kirang ba snong kila wan ni kendu ru bagi orang nadu bami ki kok ki don art lagi kok long ki kok ki badan hajan jong kata snong hajan jong ka po jong ka 100 kilo ki ong ba hadin bala don ki kok ke ek ba phla ba ki ni ki so ki sentiu long ki tlor no
But kini kisok ru kila long namar usok narwan kisah hadu benai March April lani hadu Feb March te ki ong bah de January ni March ula January lani December ula telur na uding namar ka jingkta jong ki kok plan kirai hilong hi kalong tangkawe hi ba ya ka jingle ya ki kok kalong hadu bandakut dengi job dengi remro ka jingle ka depan poi hadu ke bakut te ngi kremen ru gataru mentang inang don ya kata ka inang up ya kajing bishar ba khadu na kajiti ban kremen ba kan long hi kajing job te ba ka ECC hi kan bu ya kathong ba ngi hab ban revive ni ban pengerla yang ya ka mariang hapo jong ka elaka ka jongi ba ka resolution ka bangi nang syudep isong meeting kalong ba ngi perkhat lada ka mentang inang up ya ka judgment na ka NGT te ngi per issue ngi perkhat lada kalong in favor la ni kalong kamlong in favor ngiru in le kumno te ya katang in patla pan batai kumno in le te hending up chwa ya ka judgment la ni ka verdict na po jongka NGT Kolkata ha ka wedi bat ka kejingkren ni kejing ong jong u chief minister Buram jongi ba ong ba mentah there is no question of illegal coke plants. Jika mudba kamdon cuk ginu ki belong illegal hapo Meghalaya. Nganong kren cuwe ki coke plant ki bedon chapo jong West Khasi ngan cu shimbe spesifik ya po isentia kelum. Kini the statement hi kala long babakla but ngan ong be kalong ka misleading. It's a misleading fact bau chief minister bau ai ya kini syakin nong snong dan ni syakin season jong Meghalaya. Ban scam nya kata kalong kum ni nongkong hi ngidon hang te ki we ki kuk ki berim ngidon ka abhi kuk bar ka jantia kuk. Kini ki kuk kat kum ke record la ni ke report bagi yo don hakti la ni ha office jong ni kalong ba kini ki don ni production ke ba arphu live hundriu bat live kundai 1000 metric ton per annum. Tekat kum ka Environment Impact Assessment Notification Arhajan Riu jongka Ministry of Environment, Forest and Climate Change kong baya kini kikok plans ki badan yak production more than 25,000 metric ton per annum kini ban yo ya ka environmental clearance. Te kini artli kila exit le ni kila light la poi hadok lai pun riu lai kundai 1000 metric ton. Te Henry pat kini ki operate dok mentah claim the follow ya ka guidelines ni ka notification ba ada ka MOEF arja Henry te kini kala pensyai ba kini kilong illegal kitu ki depan yo ka environmental clearance ngala ingil ada ban bu ya ka RTI na po ka MOEF kumju na po jong ka State Environment Impact Assessment Authority ru ban panjing syai ba hatul adon em ki plans ki bayo ya ka environmental clearance hapo jantia ki ong haduk mentam don tangkawe te kini kila operate na du arhajar nreu arhajar nyu arhajar hendai piatir haduk menta ki claim yo environmental clearance hende ki operate illegally. Second, hagode pat ki kok ki ba menta kedon kawe ke biong ke jantia kok sakawe gidon artli jantia kok kawe ke jantia kok chimni tu kabadon hapo 1 kilo kene kawe ke kok ke banga phala balai haduk menta ke belong adaman ni ke belong ayu haduk menta ki pentre kambe kene ke kok kila dep aya closure notice kene ke kok kila dep aya ka kila dep fine haduk lai peolak new peu hajar ka state pollution kala bu ya kejing fine ya kene ke kok ba kalong illegal ka claim yo kot kam don SWA kam don ka CPE dan CTO Henry haduk menta kadang operate ke ba phala ru ngala ong ngala ikindu ya u DC mencisngi yong ba bali kene ke kok balong illegal Henry bakadang trebe to ong ngamla ban le AA ong ke menu bala ban le ong ke pollution te hakajuk ko poru nga phone ya u member street jong pollution ong pilih kang no ya kene ke plan semar kala long illegal but ka operate be kalong ke ba claim dapat yau claim da filter AA tong we don't have power mentapat kila sedang ki sedang man ong uta DC la ong pollution la ong DC nang ta ting ki pollution ong lech NGT long kata jing long tinggal ong ya member street jong ka
Pollution Control Board ong kat kum ko order jong ka NGT ha ka chipiu trik benai belai kalau I ya ke order is directive order ya ke MSPCB ban monitor ya kini ki illegal coke plants ha ke BD ba ke jing 3 jong ki menmit leni ke jing 3 tu jong ki tinggal report ki ong pat don por kim don ya ke bor wat ba ke NGT kalau ada direct ki te ha ke BD ba ke jing pengkut ha ke BD hi ke jing ong jong chief minister kalong ka bam de but it is not affect ha ke jing shisha ke government jongi ngan cukran kendiat ha ke BD berkata lani ke government jongi kam don ko no tungor kan bahaya ke environment of Meghalaya. People has been misled, citizen has been misled by the government. Ngai tu ipi balik de bangan shu ong ne bingi hendre ke don ke jing shisha ke bingi la ban pen i haba sampai tu liki cook plants ki badon hapo ilaka setengah ucaman jangka single window agency udah chief minister hapo jangka single window agency kita ki minister in charge kum ka commerce industries department ki member ngidon ka minister in charge jangka forest and environment but ki chairman jangka MSPCB but kum juk baper randomly ki ban that terkong ya ki nong song hapo ilka setengah dah kebaki randomly ki isu hadut sampai tu lagi SWA ki beriu long ke mun ong ba government ki mislead ya ki beriu dah hakapor environmental de baki tung ya ki ding Henry the fact if ledang ilit but ngam jeliu ya jing shisha kata ke de jing shisha ledaki don jemut ya ka ban yeda ya kamar yang balik isu I blindly claim the page ikut keselah ya hadut sampai tu lihat pok jong ilaka ke berit ke jongi ke bawah dontang lain lani sau kilometer square kat kum jinglap jongi shwak arja khat pra lani arja handai cheden ki dontang ar lagi kok plan kata ke badai ke jong ka abhi kok bat ka jantia kok hadin kata kimi lai sau tu li bat hachwa jong u December ar hajar ar huwei kila don hado khat sau tu li te hadin kata long ki badon ha ke record hende ki ba la snala pa la don namar bele ki the moment baki ki tip ya ke ni ki yo ke single window ke la le sna no ya ka plan ke jongki baki kot jongki dang ya neden hende kat kum ke jinglap ke jongi na ka jingle research jongi u do yong hi de raw material jong ukok de raw material te habagi u ni u do yong long habangi thang hi u in absence of oxygen ngimong bagin thang iku matang ding ki ong combustion in the oxygen ka duna ha ka por batang itu nang ta unne ulong urunga ngan ai pi gowe ka example ka ulong kumbangi thang ya kumnu ki shit ya urunga ki bu uding hapok thliu nang ta kitab najrong nang ba ka oxygen ni ka air kam yo bandung tu nong tepi na under the depth tobat ngi yo yau urunga te it is the same tang jingi perbe ya urunga hi kalong wan uding ya kok wana uduyong specifically ya uduyong hi kata long ba government hi lani ujem sul ar jawab hi ba ki kini hi ki belong legal ki yo ya uduyong long legal hi te ke bang sungtunat ru i ba Josh menin iseninga ya we ka article ba yo ba kumi i justice katiki ila ong ba ki coke plants illegal hi ki all illegal coke plants ki dia bankang namar udung yong ki yo illegally ka klam kren ya kita ki ba la long ba yo bi ki belong legal pe te hak bodi du yong kemut gitu belong legal ki yo hi legally hi bar kum ju ru ha possession ru u james ni u konok samaru ke government ru kala batai shai ba ki yo long baka legal procedure ke ba long ke ba songsi ruban lap kum kita ke jing shisha hadin bangil file ya ke RTI na po commerce industries ngi ong ai ngi ya ki coke plants ki ba hadon po isentia jongi ki ong ki don hadu sapu pra kata ke por padi san pho pidan do sapu pra tingi ong ai no ingi ya ka round figure jong ki coke plants which is owned by the non-tribal te ke ba phla ka long ba ki ong there are 31 units of coke plant in Zantia Hills which is owned by the non-tribal. Kini hi kalong ke benemi hi namar bale hi don ru ki proof ya ki ba kini ki try mlup jongi ki yo ya ke share
tang kumbaci persen dan lisan persen habangila dap examine ya kitu ki kedon ke agreement ke jong ki hapding jong namar la laki don sangut ki partnership hakwe ke unit mun uwe ulukala don tinggal page ya ke share ngila yo ya ki record ke share ke bahet tam na peding san peu tuli ulokal di san persen Henry Musli ulokal uyo tang 10% persen naga ke benefit na ketoki go plans haka jingkli ba ka ai ka ECC kan le ladaka National Green Tribunal kam ai ka rai ka ba unpun hon yiki bat kuma pau menta ka jing ai chimut ka longman pinkriya no ikiti kharkhana shaki wei ki jaka tungin sngap nakani ka jing kran haga wede bat ki south li ki plans la ne ki units ki ba ki ong ba ki long legal ki bla yo ek CTO ka jing dewa ka jongi kamdon kuno halor jong tangga wehi ke diban diban penduk no kamdon revenue state I can assure that what bangim pat ngam jeliu ya ki kot ki sla jong ke revenue ru ngalati kenabe ba kamdon kuno revenue ya ke state ha wede ko plans kamdon ke jing mentoy ya ki khun jong ke elaka kamdon ke jing mentoy yenuru Kajing mentoy ke longhi tang ya kitu ki bru wana bar ba kitu ki try sisa ke bana Haryana Rajasthan bana Assam na itu ipi belai kamdon revenue ya ki coke plants there is no question of revenue kumba chief minister ong there is no question of illegal coke plants ya ke revenue ya ki coke plants there is no question of revenue ngala ipi ke example ngang yo ke RTI na po jongka district council ki namar hakatuk NOC jong district council ke don daki sandali conditions ha bagi ai ko NOC ki dia ban deposit kata ki dia ban deposit ya ka profit jong ki kata persen ki dia ban deposit syaka district council but ki dia ban le ya kita barok ki revenue ha bai ki royalty ki dia ban ai syaka district council te hadin kata hak dang mencem benai ngila file ya ka arta ong ai ngi kat no ke jing yo nong jong dikonsil halor kitu ki NOC BPI lengba ka to condition bakata haga bakata persen gede ban deposit ke de zero te ha bede bat ke state pat ngimpat ngam ngin selek ya kata bat kabadon kamru kata ha bede revenue hadu menta kam don profit bat kam don revenue but at the end hinga ong ipi ba ke jing im markas spa kemut ngiong ngijit ya ke jing im namar bele ke hok jong kita ki kuplan ke kumboong u chief minister u but minister in charge jong forest ru ong ba there should a balance ecology but ka development there is no balance ka development cannot supersede the life of the people one thing and coke plants kat kum kujing ngala ikndo ya kitu ki don ki scientist ki expert mang ikndo ro ong this coke plant can never kimla the lele ban filter ya kitu ki polluted matters ki ong PM particulate matters ha jing shim jong hi ya kanika issue jong ki coke plants namar ka ki cement factories ki don sha narpo but ngingi don cha po ilkas tunga taka the real impact long haduk banlik bat hang TM long ngimtip bahara han bishim kum kan usal ni example ko bang ya kajing em kan nusa ngi kam shimra okay kawe ke stan he bengi shim ba kum kajing kum ituru namar there is a water crisis there's a land crisis hapo jong ilaka jong ni now the kidon lightly ki elements land water and air kumut ngiladu ya ka kendeu ngiladu ya ka mentangi hapi darstang ka la air kumut lada ka sarkar kam yeda yangi lada non kinong khmat ban yeda yangi kumut lada ki lightly ngiladu kumut ka there is no life ki lightly ki ding don kam ha jing im gajong breu now we have only one kami pilih yakun ila lebu sendiri manu pekerjaan ni ka jingkeli ke long ke basang tenat long mingiru kwa hiban ya tu so bai baru ke ba so tenat long ke ba I think lada ngio ya ke jing job ke ba khadu ngatrai ke ni hi ke jingi khun ke de ke kan long ke history po jong Meghalaya ru ha baki samla barki kenthe ki khana barki bar upai ba hi ki le
kile ya kini kam klem dan unu nong kersan hingi dan hendreng itu ipi long da kajing kersan hi jong nga ngi don sibon ki members don ki lawyers ki pastors ki don ki businessman ki don ki doctors ki engineer te da kajing kan cheu da kajing rap lang hi jong i baro ngi poi chedok se njiti bat ngi kermen ru bahkan kut no tang njiti hi bat ngi ke vedik ru kan long in favor ba lada ka long mnungin sai pit ba ya ka ke ba de ban le ba ha ba de hi ka kam to gi kersan hi pra bangim don kersan menum noro Apa de ini para tu bidang dan yang jing temu kan scam show ini buat penting buat cha la long no kumski organization ke ro ke ba de pe nam ta ka ba ka miat jong pa ba ke ba ka hok ka jong bun ri ba de ban no kum no song agar dia no jaka ni no jaka po perthai ba no bandawa ba namar ba menta phi keren namta ka bhag me ka tapi ongi bukan dia as a crisis ka pollution ka dan ka ale air then don phi ya kendur par ki kata jim kerdu jaka tapi don nem lada subu lada ka entity kam ai for verdict in favor abide committee ke supi selo pat kalenti ke papinle kata ka jingli kelong ka ba kelong ka ba jam hende ke jugu kelong ba khore namar du mentahi ba ngikermen ba kenu ka long. Let me say we are so confident that it would be in favor. The hak beri kata apa in sepil ada orang kam ngilik usah sungkur odes no question but ka in hand kelong kejo hi long ba kan jiti ngikermen hi ngi confident ba everything would be in favor. Kadang artli ki issue ngikermen ken ba ngin yo ya ka judgment ka ba ek sa to li ki de ban relocate. Namar yo I ba kilas order ke beper jong jiti kala apan ru ya ka kila apan ya ka location jong gitu ki 14 units ki bala yo ya ka CTO ban verify hatu ki long ne ban don hang tu jaka pakan jiti kala ong ba ki di ban relocate the once relocate then ketemu ya ka government hi kamla ban set up ka plan kamla ban ai the if you go ladang lit de ka jingshisha lan de ki rules ki regulation ki go plan kimla ban ha meghalaya hi kimla ban bo ya ka ya ki go plans but ngiru ngimla kum ka awareness ni ban chau pai baru ha bro hi jong ka state jongi akum kini ka fakru kim de ban sha namar bale yo I menta very recently maka environment performance index jong India ru out of 180 kum ka de 180 rank. So ngatrai it is kalong ba ban bu ya kini ki kok plan barki is awareness ru ya ki nong hi bro jong ka receive jentia bacha garuru ki ban long very aware of this kind of factories ngim ju don ki program ki ba organize daga government ba don ki minister in charge ba wan si jentia ngim bu don ki no ki social program ki ba don hapo jentia ketuk usngi ki don ki we ki program ru takadau ka pelong no hakaju ka por hakaju usngi namarunta minister in charge of forest and environment department wan thungding la chai un issue ya ki kok plans ka MSPCB ka hapo jong ka forest and environment department and minister in charge jong ka forest and environment ba pe ya ka MSPCB hakwa MSPCB la dang mi ki menta sampai tu ligi kok plans menta minister in charge li thung sampai ligi ki ding logically kam don jemut kata kutu ding ru unyap bila singi da utudam kok kutu singi lang namar ba ngiru ngidon namar ngidon program kadon ke program apa kod te kutu kada don lang hi batu minister charge ru ding kutu elite no stu beli thingding te shwa kutu ke menmit ru kila phone ki briu ong sing bahaban ai ngi pan draft memorandum la ni representation te ngidon porchu la mit chu send out like mobile hendre ka babiang bangile ngin budden sisa itu ke ding election duro bat ngin budden bat ngin update ru hadu bat ngin send yu ke ya ka dur sapa jongka forest and environment department